kajingja batheu slap henin kasni hari boy kila dan shipon ki jaka ki bla shakta bat ki jaka ki bla khamjur ki dei ha ki shinong ki bahab hajirang constituency ha ka ba kajing shakta kadai na du ki school ki yeng brio bat ki surang haba phai halor kajing shakta na kajing theu slap henin kasni kila dan katu katni tili ki school bala paw ki than jorobat shadow khana para kila ha ban ashuti ki khenna namar ba kimlong shu ban pelong school ba ko kalarung shaman la ki kamra school nalor ka jing shakta ki school la dan ru ki jing shakta ki yeng ki sam jing ki brio bat kum ju ru ki surok ne ki lenti ba ki brio ki ya ki yeng ki jaka ki bla shakta e ki de ki brio ki ba shang basa ha shilinter ka surok na baru dua ki ling teter shadow ternga habe de ba kate ki jing shakta ki pat ba bat ki school uba sustenance sotun MLA jirang haringkat kajingdan ki brio na ki office BDO kila lek bat jurep ya kate ka school bat ki jaka UMLA jirang ulakan tu ki brio sarkar ba ki day ban penkloy ya ka rukam ai jingerap nembak emergency relief fund Hah? You have the video now with you? Some During cleaning time? cleaning time, video, photos are there. Video? It was full of water. At least it will but we have put out the number. Because the KGB have shifted here. Because water is there, so we shifted here. So here also. This water is not going out. I think that if you take this water from here, Yeah. I think it will come here. Yeah, it will come. It will come. Kalau ke jinja ke baminin barok lai snowing apa, jadi ke jinjur plat yang slap bala penjulur sibun bak kejaga gilawan ban visit ke school Saint Jude ke jinjulur ke bala sikai ke ba ke level jong ke kala kio hado kata ba duk mentaksi borok kini ke school ke badon kini ke border area selapun bala hang nama ba ki na school ke lai jenjar ke school ke ground floor ke school bebun ke la tab umlot la kejing jot jing penjot jong ka lingba kejing hap yu slap along hado kata bat ni mentang nang don sekui ki cakar ki bang hapen lipet tingi haka area jong ka terngaro di ground sebak manai layo belek jing julor hatu ladon haki school nang ta haki area di weki area bedon nang ta ki ngala yo ki video footage ki bakila da pha na kileng ki nong yelam na kileng ki borsnong hagwede bat ki jing julor he jing julor ki surok nang ta ki landslide ki repair ki baladan haman lagi snong bedon hakene ka area te na kaleng jongang layo banya keren ya deputy commissioner layo banya keren video bat ding ta kadau ba ki na kaleng deputy commissioner la pha ya video bat gram sebab mata ki don hak feel bakin le ke assessment na kebanta ka jingon kam gede jing julor nang ba ki immediate relief ka de ben yo bakin yo ban pha si ki jingon kam na kebanta kino ki snong le kino ke school dan kino ki layo ba la sakta lo ke jinjur plat ke slap menin kata ke de ba lakwa ban penpau pat jo ki baro mata de mata ngdang le so shek be ki jaka ki ba danggun ba ki ba kisnong ke lai phone na mata kuno bang yo ban pe ye ke de ke jinja ke no yo pha ke assessment kumju nak men ha bang yo ban ya kila jingarap na ka hamtam na ka sokar immediate relief na ta ki jongan kam ke ba la penjulor laba bajur plat menin